mentakasngi la ya shong kerki lomba jong ka Joint Action Committee against casino. Hadin mengiyo ka statement jong Law Minister Shri James PK Sangma kabaya keren halor kane ka casino kemen pelong hapo jong ka themri hoi kat kum ka ji kundu jongi ka kubadon lang chairman badi jong Joint Action Committee kum ru chairman jong sejuk ti rong basnong riboi ki rong basnong ki dalang ni presiden jong ka Federation Kasih Jentian Goro People kum ru presiden jong ka New Trap National Youth Front kaba di wan ban pensyai syafi bat syaki paba riboi hi halor ka jingmi jong ka statement hapo assembly lane ka jing pensyai kat kum ka jing kali babu lomba jong MLA na po umroy Shri George B Lingdo kaba nakaliang jong ngi kum ka kunhun jong ka Joint Action Committee pau jing sosi namar hakini ki khndiat sngi hadin mi wan kundu ya menteri tangba Shri Konrad Sangma kaba marbsha hapo jong kami bat ka kamra jungu la kren shai ba yakne ka subject jong ka ketem khalai dan ka kasno la kliap shwai ka gade la sange shwai ka ndrei ke ba yo sngopat menden ba la don ki bayo ya ka license lane kum ka temporary license hangne pori boy ka pen sosi hadu ka tata yangi ke bagi lam yang ka Joint Action Committee but takadau mentasngi ngira shong kerki hangne hapo nongpo ban shimi ke rai kilat klenti bangin yakhi persya ya kane ka jingthu jong sarkar ban pelong ain lomba jong kane ka act ka ba the Megalia Regulation of Gaming Act arpoi ban itu ya sa ya kane ka casino dan ka tem khalai kum kata ka offline gaming ka men penlong hapo jong ka temri bhoi jongi te philai hati por ngila pun pawi jing persya lomba jong ka jing yeshong ki committee per bat mentah senru ngi ya ka jing kren bat ngi pun pawi jing persya bat nakaliang jungi kum ka Joint Action Committee against casino miso ban persya jur ya ka jing bom sngap jong Law Minister ya ka jing persya jungi ki paiba jong ka temri boy bat nakaliang jungi ni sotu ya ki points ka ba ula permi menden hangte pembangila dawa ba shwa menginyo ya kum kita ki kasno ni so ba ni don kam ban uplift shwa ya ki paiba no shnong jungi thamre boy pot kum jur ki district hajala ka jungi hi bangin biang nadong shidong min bet biang lada ka ngi pe ka pule ka puthi menginyo ya ka jaka ka biang lemba jong sarkar kan bang hangi ndai hadu mata ka district jungi ladon om dunai ka arkundai snam ya ka district ni padon ka wiru ka government college te kata government college ngim kren kamade tang hapo headquarter nopo ndrei kade haboro ki thain market kum ki area jokari bhoiru kadi lahe te ka government college ki kren kum hapo umsting hapo umroi hamauti hajirang kum ta ter te hadin kataru ngila kren shphang ka training center ka ba ki khna samla puli gam kam shu puli shabar pon train yaki haki skill ndrei kinyo hi ka jing training hangne hapo ka district ajong te kiweru ki jingop jugi samla ha baide bot drugs bakinyo ya ka jaka hikai lane ban recreate biang ki session hani hapo jongi hendrai hadu mataru kamput ulong te kata di ka jing demand jongi hendrai ladangi ong ba ngin ya yenujor lang kat kum bajulong jong ka sikim ban gowa kalong ka babakla hadu katata ya ka district ka jongi lane ka jila jongi ban pelong ya kata kum ka ketem khalai te ham tasgi ni ya kundu kumne bat ngila shim ya karai ba ngin pelong ya ka jinglang paiba nongno ka ba hapo jong ka jing don lang ka jing ya khot ya ki MLA ki bade hapo karibhoi jong santli constituency kita kemut nadu umroi mawati umsting nongpo bat jirang bat kumjuru ki MDCs ki badan hangne bat hani ka ju wasngi ngin khot ru ya ki church leaders ki jong ki seng samla ka ribhoi darbar ki principal jong ki school baper ka ki badon hapo jong ka ka badon ki nongkren lane ki nong pau khmat hapo ka them ribhoi jongi in khot ya ki bangin yamir jumbut lang kumju bat hadin ya kane kumba ka jak kan sapsngo shagine boro bangi khot sobha ki ban yamir jumbut bangin sa pelong pat ya kata ka jing ya rally lane ka public meeting haju ka por
Buat ya kini kesengi la penbait hak apply trik u mentau benaihi hak por kharwe bejem step hang te hapo darbahol sajer nongpo.